ka jingjob jongkertong go UDP na langren ba Pius Marwen ha ka ba election ka balapan mana pai ba ha ka ne ka simbaar kalapan long yu president rang ba ka party ba med baling do ban kam ba shan kin sayo ban thau byang ing ka executive committee ha ki HDC habakram ba glap thai ka bor ba med ba ba dei ru lampang jong ing do thau ain ka jalla ulong ba ka te ka jingjob jong ba Pius Padeiru amali kapan i bagi pai ba kilasania ha amali jong ka party walau dang yo ban sakri tang ku masis nam tam ha ka pat kalyang lapan pau ka jingman ba hadien ba ka party ka jok put ha election siteng samoi nasyala menta kan tiru ka yo ban ma de ka jingjom ka badan buram na langren naso ba de ai ku len kong ki pai pa nong chusnong ba ki nong tabut jong ka langlen constituency ha ka ba kilalang pun klan susu ya ka jing sania ka jong ki ya u kandidat bang ila bo ang tu bode ru amale ya ba nakaleng jonga nga sumo thu sa idin ba ngar ngali penyerap ban campaign election ng banta jong u ba kalong halor ki kam ki jam ki ba u tre akabade bat ki development ki ba pair bat ki kam ki ba u train na banta ka konsusi watang hai ipor ba khndet e ba long tang kumba si snem san benai tapo kini kinai kejing kela jong ka konstitusi ha ka beri baki jingkminti jong ki pai ba bagi susnong ando ki por ki bomiswa ki bakila angnot kim sem na long ndrei hau ni u MLA u bade u katong MDC ba bola job ro kini by election MDC kila nang sedang pau ki kam ki job te ngai ku bleru ya ki nong yalam jong ka party UDP ki ba ya trei ba ya borba nak ka benta jong ba Pius Marwen ba kumjuru ngai ku blei ka HSPDP ka balong ka wen ki political party ki badan apo ka satri jong ka ade ki ba nado ki MLA ki party senior leaders jong ka party ba ki nong te kampati haki grassroots level ru kila ai ya ke jing kesan ke jong ki ke berat ba nak ka benta ke jing jok ke jong buat Pius Marwen